ka liang ka yong nga, ha jingïatoh ka khubor ko da ïoh, ko da pait ïoh ha jingïatoh yong ka 12 tarik na ka liang u MLA yong ka Nartiang constituency, ko da kam wa ki paidbah nongkyrchan yong ka VPP wa ka Congress da phah ki ïa u wow lum noh kyrkieh kyrkieh ïa kani ka meeting ka wa ki u li join noh ki cha ka NPP. Hynrei nga kam u bru wa em ha ka chnong Umladang, bad man la ha ki por ki da dep ka waheh chnong yong ka chnong Umladang wa da ïoh ïa kita ki jingklam yong u MLA yong ka constituency Nartiang, ki wa da ong u wa ki paidbah wa kwah, hynrei ha ka jingchem ka yong nga, ym toh ki paidbah wa kwah. Wei la wa ong kamte, toh wa ha ka miet 11 tarik, u waheh chnong yong ka chnong Umladang, u chairman chnong yong ka chnong Umladang, u secretary chnong yong ka chnong Umladang, da li pynbor ïa ki paidbah, da li psiah ïung ïa ki paidbah, wa ïoh ïa mih, wa ïoh ïa lai cha kata ka meeting ka jingpynïoh ka wa ki nongkyrchan yong ka VPP wow ïa join noh ki cha ka NPP. Bad ki nongkyrchan yong ka Congress leh ïa join noh ki cha ka NPP. Hynrei ha ka jingïatoh wa tu khubor ym toh kamte. Nga tip bad chem wa u Sniawbhalang Dhar toh da phah u ïa ki leader ki yong u, wa toh u kreh chitom noh ki ha ki chnong ki thaw baroh kawi, wow thuh ïa kita ki bru ki wa kyrchan Prah, ki wa kyrchan Congress, u rah u ring noh cha ka NPP. Wei la wa ong kamte, chem wa ha ka miet 11 tarik wa uni u waheh chnong yong ka chnong Umladang da rah u, da phah u ha kawi na ka kari, wow rah kiad, rah um cha chnong Larung, lyngba u khon u yong nga, emlang u heite, da li buh kiad ha Wah Ladaw. Te dep neite, u ong manu wa ki paidbah wa kwah u li join sha u, kate ngam sñiaw ïahap da lei lei. Namar kani ka jingtieng ïa u Prah ym toh dei ko ke da hap kreh chitom nang katni. Ngam ong pynrem ïa ite. Lada man u bru u ym arsap u kreh ïa u paidbah u em ha ki chnong ki thaw, u pynbiang pyndap ïa u paidbah, ko mut man ko ko bha. Tang wa na ka liang ka yong nga lada ong bha leh, nga na ka liang ka yong nga hi ngam kwah wow kyrchan ïa ka party NPP. Lada duh samen leh nga u em hi o ha ka party VPP. Te hynrei ha ka khubor ko da join ki nongïalam yong ka VPP da poi cha ka 700. Bad lada total plus ïa kita waroh da poi cha ki 10,000 tam, kam da kam ma sñiaw. Nga tip ba lada ki paidbah kwah ki u li join NPP, ko mut ïa u khie u su 300 uwi u paidbah nin ka sngi ka 12 tarik. Te nga na ka liang ka yong nga, ei shuwa kam ka heading eh kate, hei jingïatoh ko ong u Sniawbhalang Dhar wa ngam poi pyrkhat o u paidbah da kwah u join. Tang wa nga tip ba ka jingei yong o 300 samen nin ka sngi tip. Man hi mo ki paidbah ki wow kyrchan ïa o ha u 2028. Lehse ïa man pathan ko ka jingmyntoi eh yong kitu ki li thuh ïa ki paidbah, u li pynbor ïa ki paidbah, u ïoh ki rap bun kat u paidbah man da mih neitai na wah i jer. U li wan sha chnong man pynban ko ka jingïakhñium pra paidbah 300 wow ïang shi sngi shi sngi. Lada jia wow mylla hapoh chnong poh thaw 400, ko mut hap beh ïa ka por sdang i 10 baje u kut ko le shiteng. Te kani nga kwah u pynsñiaw hei jingïatoh katu ka khubor ko kam u Sniawbhalang Dhar wow ong ne wa ki paidbah wa kwah. Hynrei nga tip ba katu man ko ka jingklam pynda rap jot. neibynta ka jingteiñ kaba da shyrkhei ïa u Prah. Haduh katta nga tip u Prah um em candidate u. Namar i leh, wat to ka election dang slem bad dang jngai ko. Te lada nga kheiñ ïa, wat leh spah u ei ïa ki paidbah kamnin ka sngi. Ka mut haduh u kwieh u 2028, wa ki paidbah u khut u ha man la ki por man la ki sngi, leh spah leh spah, ka jinglut mynta ko kei. Tangwa lada jia wa u kut ka dok kamnin ha u 2028, tip u ma sñiaw ïoh ne ym ïoh ïa kine ki vote kiwa u da rah bad da rong ha i jingïatoh wa ong ki vote thymme. Ka vote ko u kyrchan ïa u Prah, ka vote toh ko da pyrkhat seni. Mynta ka vote ko u kyrchan ïa u Prah, man ka vote ko wa beit pisa beit tyngka. La jop ne rem, ko mut em ko da ka jingtip ruh tip lai, em ko da ka jingshaniah ïa ki nongïalam yong ka party. Nga na ka liang ka yong nga, ka u heh u wa da ju ksoh ïa ka kam rangbah chnong ha ka chnong Mladang, nga chem wa u paidbah ym em jinghun u bad u paidbah ym em jingkdang u. Te nei te i daw, chei wan wa u ngait u, chei te lai u. Te dui te chwa man ko kane ka jingklam yong nga ha kane ka janmiet, man ko kam ka heading eh chwa. Ei wa neiñ shakhmat u nang pteng ban hei jingïatoh yong kine ki khubor thok bad ki khubor jler kiwa da kam wa toh ki paidbah wa kwah, hynrei ymtoh ki paidbah. Toh kane waroh toh ki nongïalam yong u MLA bad kamjooh leh u MLA. Te dei ni chwa heini por, ei khublei ïa phi, u man ka kam ka jingsdang bad nang ïa pteng ïa ni neini chakhmat. Khublei shibun.